Menta ka jan met si thoding kalai thurik kalani kor kapor kumban Briew arpusan ki Briew bamla mantip kila Thang Dusmon Iaki luom ha Mawlumiang ke bahap apo upot usam jonggasnong mau ya went West Khalsi Hills ha ka te kapor dan ki dong song ke belayo I ya ka jingkalang ka thli ding ban kila perta shla ha ka ba ki nong song ki dan hajan ka te ki jaka kilemi bat shenrang bat ken thei ban pelip ya ka ding bat da ka jingetrai shitam la ban pelip na kaliang ki rang ba shnong jong ka te ka kentat shnong kila maham da ka bating e bala dalap ya kinu ki bathang Dusmon ya kilum bat ki klau ki batam penya pathar ya ki sem ki do penjat ya ki jat jing shna baai da ka sarkar pampathar ki ding ki se ken penchitam katkum ki kendon penya shnong ringkat ka jingetrai lang pat ki bor ka an Nhập lại đi.